Kani gade kapati CTV. Watla UMLA Clemseng ubami khmat na Kamauhati constituency Ribhoi district uba Julius K Dorphang ulasa kem kadai halor ke jingdon kti hakabale bijan ya kawai ke khna ke barang khat saus nam karta Henry ke jing sa set jong ne UMLA hapatok mentalan rubenai kalabo pat ha ke jing ya kipat ba jong kani ke constituency nadu ba uba Julius K Dorphang ulasa kem hau benai kelalingkot mentaus nam arja khanyo ha ke jing la yu kejat ke Bati CTV sakani ke than layo sengo ye kajing o jengki babon kinong song halor kajing e kabakia kendo haki babon kiliang habakran baru general secretary jong Kamauhati constituency political committee uba Edmund Martin ulaong ba constituency hi bro kawai kay kendo jing e kadai namar ki scheme ki badai ban a sopai ba jong usnam arjar khan rew arjar khan nyaw kila sakot lot baro kat ka constituency bro kawai ila nongin apom taustem idan kam ki development fair te ki sakun no kini development namar go UMLA kumunomi kman saging dorbar unda te kumno le ban sain ki pat kisla ban niyai ki kam ki jam long kata lo ni semji ba bide berkata kane ke jing long lane ke jing bat jong ka ain ya UMLA jungi hadu mentah lan rib nai la sasel isangi la kwa ban yo ya karai na kaliang ka kut wadun burom jungi ba lada ulale ya kan untuk kam ke ba lade ban set yut temut katar de benio no ikarai lane don kam man play na nomor ba ela bunong kumong kin rang justice delayed is justice denied kumut ba mata la pen du no e kan ka hok la bunong la pen slam e ka kan ke benta kumut ka hok jumur la do da ke jing pendu ya ka hok kumut ka de jing du no jong ka mau ti ka susi bro te kumut ba kejing tu nong ke kau hal bede bat ki pada decision om tang nam ta jingi kena gelam ni kena gelam ru itut bah hagi ki bental per kam tam hagi development hagi ni tan jingi kena ke dong ke tan jingi ko multi constituency berakoi nemar ni kam ban le ki development per po kena ke constituency dari nak kalian jingi ada mentang pada ni kemilanti bo light no kena bunyi dep ki paba ki keli kelana ulai yo Malaysia dan re nagalen jingi rangi patti badu no ulai jadi nak kadau nagalen jingi ni asabanang bangil ni mintangi belum nak kue ke jingi lang paba indet ndaka yang kenika mas signature kemudian bagi paba para kinsan itu yang sabu ika jingkapat sa government manager governor namba kakut kan le ikan budan kam dan kam pelai you ben bill no you no in sebab ben bill no lane laden kam ba set no sis nan lagi set kenapa mengi tip no benjit we pak nikmat tangat tang ini action be lara ya kun pada ai karai ke babiang bene kun ini naglen ji ke action ni kun ya action ni ndam kena itu kipai ba jangan mau tiba mentah kita apa you menkesan kimpadan ni lah menang ki leader jingi we leader jingi kimpadan ki ba khat kendra halor ka jing sa dien ki kampan rai hakini ki hinru banai brala khamtam ka jing sne ki sirok hapo Kamauhati constituency Kapor People Movement haka arpun rew trek mentau banai kala penlong ru da ka jilang paj ba Kamauhati ban pan jingkersan naki paj ba banet bo da ka dorkhas syaka sarkar jila bahkan paj kerpang ru ya Kamauhati constituency namar ba menta kamdan UMLA halor kane ka signature campaign kamut ba nyen penbor ya ka state government hapo jinglam jong Dr. Mukul Sangma ba ode ban singap ya ka jinglo jinglam jong pai ba umdai ta man shiwan ban a repairing hande la dan kam ban le no da thama Sistem bayar dari bertemai kemudian lasiang orang nasdam hakut nyokor kilometer nak usling sedu syamsian nyokor berapa kilometer. Tapi kemudian sistem baga lasiang orang temai dari nanti sedu setai kemudian nagalian jadi kesan orang berdin. Lara kesorkar kaum mereka siang lain si, kerana siang lain si. Lara arin si setan, arin si setan. Kam dari bandlang, kumbalang hakiwe Islam. Nama orang donong berdin. Lara kesorkar kepak lain si, kesiang si setan. Nata dautan syuat Islam yad kekali ya menumalang afral. Ya lara rakyat ya uni main roots lane gani ke surat ke bakongsan jo gani ke than
kata kada ke jingjok jong sang ba jong kirang ba snang ba jong ki pat ba jong ne kata ke jingjok jong ne ke issue kam de ke jingjok jong sang de ke jingjok jong pi namar ke jing shem ta jong ba na tem man so ye kete namar le ni na forward de ke kon kada kashin jong ka jing dawa jing pat Haka bede bat ki kampan roy hakisnong gitau hakani katan layak banyakran badu presiden kesenjuk rang ba snong mau hati area uba M Jarwa uba lapan pau ba haba UMLA usyak set patok hadu nru benai omla banlen balami sibon kijing ke baki pat ba ki kendo nalor kani ulapan paru ye kijing ki baki pat ba ki kendo kabening kong kedai namar ki kontraktor ba pentri kam ye ki surok ru ki lakhen sting no nang ta ki pat ba ki baron kam jeram hakapang ka system kayap ka im bat kasnguba kidan hapadang ka khem khan bat kham tam le ye ki samla haba ki don kam ban pha so ye ki kot kisla jungki badon kam ha ka jing pule kadon sibun ki jing kakum ka jing lap ka junga ha jing persang jungi ban buddin ngi semba swabu emale jungi msakam la le hi ki kam ki ba dina manta ka development jungi kum ba pau manta ki la mi ki kam ha be de bat ki surok ki lenti sikin namar nakaliang jungu la le ka i ba de ban le kum nong mikmat den re tang namar ba hadin bola sya kempat nyu i ba teng wat nakaliang jungki kontraktor ru jaka bakil ban state ikam ki jai ki yai ikam namar ba ur umyo su ban ya kren ban khana ki ban ong ki bakide ban train no kam kloi ya ka kam bakide ban pendep no ka nakaliang jungki ru kila sim sting te kata ka dei kai ka bang yu i henry nang ta ka be dei bat ki pai ba si bun hi ki kendu ki jing namar kum ki pai ba jung konstitusi pitip hi UMLA ki lom kum pa kapang ke sitom ka habide bat kino ki kot ki bade ban sanji kot kisla te habide bat kata nakaliang ka jung ngihi kum ki pai ba kum rong ba sinong sakhi kata ba ki pai ba ki tengku sisya ke jinge te ha ka bayade bakane ha ki jing sisya kum mon suong no ya ka hoj ya ka kam jung no ya ka ba simen kat hadu menta ngin ong ngin penyu ubu bule basniuru yo lese kan dala bisyar ka kut kam lap daw ye kata kam long hi dingin pen kubur baong ba lani ngin yarap yo uba ong ban ong yo uba uklem le i eru ngim don hi ka hok namar ba ngim la hi man bisar te wat ka kut ru ka hab ban sim ning ba jong ki sabot henry ka ka ba nakaliang ka jungi kum ki pai ba ngi don ge jing sau diaw abi dei bet kane kat kum ge jing perkhat ka jungi ngi perkhat bala kum no namar ba udeu MLA te hadin ba ka an kala kem yo te ladon hapo jong ka police custody bat hadin bo ladon hapo police custody kila tokit ya ban lap ya kijing sisya te ngi ap khmi lenti ka e ba mi na kata ka jing lap ka jing tokit ki jong ki hadin kata ladon hapo jong ka judicial custody ngi khmi lenti ba ngin yo no ya kita ki report kat kum ka jing lap ka jong ki te henry ba hadin ba kila dep ikini ki custody kamut ban bisyar yu breu le se ngimla ban tip hadu kan no kan simpor henry ke ba ngi sngu ngi kwa kalong ba e pe jing bisyar kamat yat kamat nang yat henry ya ubreu hajing shala de ban pelaj bil no kan namar khnang bo ban yo ban pendep ya kini namar bo diu MLA man de kiwi tingim don e ban ong te ngiru ngin ong to pelaj no yo uru ka bor kam song hangi henry ngisu apil kamat yo sarkar bas ngi kendu hi ke jing kamat ka kut badon burom ngi kwa hi ban penpau ba ngi kendu sipun ki jing le se bu le la ban long ba don ki skim ki ba nakaliang jong ki pai ba mentawat ki yo ko ordar ru le se ngimla ban tip yo ka sulong le no kan sa su long susa kum ba pedem hang tu kan numla ban thau per thai namar ba le se hab ya jeng bai ka konsen jong MLA ban sign la ne ban kum kita mo le se ka first installment second installment ki bade ki development te habai dei bakane kamut ba na ka daw le se bau MLA ungat kum ne ngi pai ba rungi long kum so pdum kamut ba ka e ke jing mentoi ko bangi dei ban yo na kata ka ba jong ngi pai ba kamut ngi du nong no na ka daw ba namar ba yau MLA kamut ba kum ban suong no ha ke jing sisa lada kin subat ya utang hapo ketika kum ke ba kinle ya ke custody henry la dei ban pelaj ya ubun pendep khnang ba ka e ke ba jong pai ba pat kam dei ban thut kan kata ke ba kwa ban
Kita ni kisah kajing sem jingjar ke bala palat ha bayade batki negi development ki skim ki badai ban pelan nang tang nang don sakiwi ki skim badang dei ban le proposal kam ni pai ba kajing du nong kam dei ka ba manumala tengah so ban ong ba ban kerpat sa kajing besar badan burom leng ba jong pi media ba dalong ke bala kamut ba lada ladep yo uban custody la dei ban laj bil no kat kum ke section jong ka an le se hadin kat no kat benai hadin kat no sengi ba ula ban laj bil balik melak ban ai bil no suai u kenang ba unila ban pendep ye kini kam ki bede ni bai ba lada hadin bala bisar lala sem ba la long komit ya kata ke kam la sem ba u le si sai kata ke kam udan hok ban siaset lada de ban siaset lais nem saus nem ru ngin don ayu ban ong halor jo kata wat da ngiru ngin hap ong la de hok hi nomor bala ban pesisa yu den re hap deng jong gani ga jing bo perla ban pesisa ngaso ban apil sa mat kakut badan burung lane leng ba jong ka sarkar ba kamdi ban longpat sangiu pai ba kin ka jing du nong leng ba ka ne ka kam ka baja ba do pi teng teng ngiru ngim da sengi hap ya ka e ka ba ki wan kun men ne ka sengi ki wan ka surok jongi mdei tang manta nadu ki por bamun suaka longkum ne ngi tip hai ka ne ka surok kani ke surok nagaliang jong ke PWD kala i kun swet kila Aisyah ka NEC ke NEC pade haduk menta kampat patle ya kata ka badai banle ban penkelai kani ke surok syaka dabulen menta kini kiseng bahalang kumud suang no kitu bawan mene jaka bakin ya cha ka surkar ban buddin ki kenok pen paningi ba bangibe teng ngi ong na ka por ka de jingbe jungi ba ngasolong kumne ka surok henre ngi na ka por na sans nem ngi wan kinong kan bas election ki ong ba phila ya bakla ban jit gitu salong kumne to ngilangi je kita hab khadun la jit kita ru mpoi seno ngi sya wan keren hakiwe pa ba phila ya bakla ngi bakla si de ka jing kenok long ngi bangi bakla si bakla bat kata ka jing kenok ngi teng sayu ha ka kubor bana ka por kinong kenok kidon bangi ki pai ba ngi bakla kat no phusin kat no phuwat man tangi la jandap san phusnem mo kambe kale aga jungi henry si sin ro umdon bangi jit ekonomi khamat ki bade baro khut ki bangla de jit ki bakla sudah te ngasung bon ong habaya dei bat kane ka surok nagaliang jung MLA kat kum bangi tip ula le e ka badon kam mensua ula penbiang ki paperwork ki jingthok jingtar ki proposal gini kita la biang lut ula sim khiahi ban le ya kren bat ki minister na marial de tu ulong tang UMLA simen ubom don ru ka suki kum kita ki suki minister u hab ya leng ba jungki habauli ya kren ya bat ki ngila ilegalik ya kren hero kimpen sngau nagaliang jung ka level jung ko long tang ban le ut ban le nam ban le e hadin nang to bar khoi ki paperwork e ki la biang te nagaliang jo ka surkari kamle ngin ong kumno tingin keno yo bum le kam di na kapisa ka jong ngin ong kumno ngim nang ong isu te sibenta kadei ba to kinwan kersiu thia yangi ba ngidei ban ya ki pai ba henry lada ngim tip ba ka condition lada ngin ya ki skap ki ngin ye lut tangka sngi tangka por tangka ya syanu ngim poi lada ngim tip ba kata kalenti kum bakalong menta lada ngi ya ki ka surkar da ka ong don pisang ngim lahi ban ye le ai lada kam le ke surkar ngin pelong de ki public agitation ru ta kalong be anyangi hi kalong kata ka ege jing henry kum bakalong ngi kum ki pai ba jong konstitusi habang ila jit yo nong mi kaman mo u de man keren te palat nang ta te kamun utau bang jit lu keren mo using tin kalau ba keren mangi ka sur jong ki pai ba te lada kata ka jing keren jong u kam urlong te kamun kan mato iu bang hin ya lek da ki pai ba kalau ta Hakabe bat kani ka jingsha kem uba Julius Dorphang layor ban yakran ba ki paj ba jong kani ka than hayo mohati ki bala pun pau ba ka kamram jong ki ban jet yu nong mikman ki la pandam henry kempoi prakhat ba MLA unle ki kambe an bat kani ka jingle jong MLA jong ki klawan ra ya ka jingsa kon ya ki kampan roi sakawai pat ka ba ki paj ba ki la pun pau ka deru namar ba mentala jan ka election bat ki dan hapadang ka jing klomar jingmot ban jet economic man henry sakawai pat ka ba ki la kran shairu kalong baladau ba Julius ke Dorphang unyak hun biang ya election MLA daleleru kin amjet shu yu abang ngijit ngi de don kam banyo ke jing mentoi baik kiwan menta ki bisa se celong
Silong apa tuan silong sini pergi kan? Justru kerap. Iya. Tidak smart macam beli. Penuh kejung sniu. Ni kelung badan kiba armet bapang bestem apa kiat yang ni sudah no. Te ndre kumuhe ulade bni itu. Timtal ada kipat ba. Lawa Julius menyelek biang pin Christian biang. Asale tak jengkit dia ute. Kejung kong de kejung bakla kadai jeng bakla jong pai bai. Kinong bakla tengah kami hap. Mangi penjong udah pai tak deh. Kejung bakla kadai no pai bai. Ini hadin kata apa? Kejung bakla apa? Bahak ni duk demi upen. Ada jing bakla to. Bakla ya bakla tang. Ya kalau komjit terima. Ni pat ni ong te ba ude benle kita kan. Ni pak. Ni ong topi perang pat ule sedin. Bisa hap ko mulai unilek pengili kam. Tentang iu dan potok bisa hap. Bisa hap. Kat he saya itu kita minta di si hap ni di dengi babi itu menjurti itu lada nagaliang jungu na patok ni kunro nagaliang jungi hadu menta ngimpadon gawe garai ka kumwe na po junga komiti ta hadu menta ing na habong bangidang kersan hiyo laum nile na po patok no mile ro hadu menta pa simrai da kumwe marka kudhi kampat ay kanu gono garai hi kajing ai jungi ta kajing sanya ho na marang la jadi hukum no nikmat ani ketem baladap te kade kajing sanya jungi fully ho na sanya lut ho ata kadaungi ai kajing kersan berat ba mo po shi katong te ke ege ne ka bajam ta ha u kam de kata ka ba mangi ngi susi nim susi wan ma phiro la da chief editor jung phi unga kata ka khap pidal susi pa ju ge unga ki khuni ti susi mangi ru lo ko mi kun jong mau ti kun si ulong kum kupa jumau tiu si ngisusi kata ngai penlai da jusi Henry kata kam de jumba klajungi kata ka de ga jumba klajung simen lam nong ta de jumba klajung simen tega la kata jumba klajung simen ato kala long sisane kam long ba sisaro adu mentam pala banai kanu kono karai ro pulit umla banai karai nomor pulit mende no bisa wat kakut buram jungi ro adu mentang pala banai karai Tawan mangi upai ba jong mau tikon siro ngi komen be uba klaro ngi pala banai garai bi Henry namat kaba ka bangi yo ngi senya ho hagini gismiro kalau gumna ni naga kum di pai ba jong mau tikon si kam syong bangi senya yo tang habede bat MLS game hapo jong mau tikon si tang MLS game kam la ban khau pathe habede bat jing jang juga abun kiliang na bagi department ba per kan kam ban trelang dan kam susu ki development ki baper ata ka daw ngiyo iba ha ka ni ka tem ka ba ma u long tang ha ki kniat snem ka san snem ka pat kun ula ha ya nu jor pat ki we ki MLA ki blasha khmat ha shwa bane o ya nu jor pat u ha ka ni ka tem ka batang kniat li snem ka development ka ba u ra ka khamla ka jong u bane ki we pat kane ka pen i yang ngi kum ki pat ba jong ma hoti kon si ngidon ta ki senya adu mtayo te lada ngikermen ba lada mauhi udang wan biang haga bor katem kaban sawan ngikermen udang la le khamba su wat na tharai na kalyang jong ka government ro lada upoi biang siga thong kadang don su ngikermen nam ta jong ne ngi ki pai ba ro kata ji khmel ti jong hai khniat snem la ban le kat ne khamba ba ni ki we ngikermen ba da wan biang siga bor ula su le khamba su ki jingkular jong ur mentala syakem nut ki jingkular jong ur la salut baro Nyitang ya kendu bani keren orang imla itu bani kendu. Tas kalau itu bokong laju bawan sini bokular sini buong. Pej bengan le ya kata sama ya lejong lah siapkan kekikam masuk ke tip akan ukur kumpul le angin imla itu punya itu. Tas ini kata langin ong tole robo pli tengmi na jaka umlai. Telektif sana kejing kelam hadin tas tinggi pedba le sisin la bakli lagi ni hapong ho tip show kan tip kumnon ya le ni ala snu
lai sim jing pingi pik ba ban kersian biang lai sim jing ya kadak lapon pau tu telai kad hajing sngonga ya kiwe dengan mar Kani Kadeka Pati CTV.